Bad lada phi kwah ïa ki briew kiba nang ba stad ba kin ïasaid na ka bynta ka Assembly, kan long ka jingkyrkhu ïa phi ïa nga bad ïa ki pateng kiban wan. 5 snem mynshuwa kaei kaba ngi la ïohi? Rice scam mih. Saubhagya scam lyngba kata ka light mih. Sa katno tylli kita ki scam ngin lap hangne, scam shi scam, scam shi scam. La i ma ba ka jylla ka jong ngi ka la dep sdang ki jingjyllei. Bad sa kawei ngan kren shai sha ki paidbah kiba la dep shim ïa ka 5000, ka 10,000, ka 15,000, wat 1 lak ruh. Da kynmaw ho paidbah, kato ka pisa ka dei kaba la tim lypa na kito ki trai kiba don dewïong. Ki minister ki kamai 20-20 hajar shi kali tang shi miet. Tang into phi 20 hajar into 100 la long katno? Kata ka dei ka jingshem jong ka HITO. Bad ngi kren ruh ki jingshisha, bad ngin ym tieng hi ruh ïa ki. Lada ki kwah ban ïakhun, lada ki ong da kti leh leh, lada ki ong da ka snam ruh wan. Kata ka dei ka jingshisha ba ngin kren, ngin kren beit. Balei ha kato ka por ba ki la don ki nongkhaïi dewïong, ki la ong ïa ka sorkar MDA, to pyllait lyngba kata ka aiñ jong ka Coal India Limited, hynrei u minister jong ka MUDA hangto, u Ma Sniawbhalang, ba dei ruh u dealers jong ka MDA lane u dealers jong ka NPP, to lei direct ym kwah namar u ong ba nga kwah ban kamai. Te kumno phi shu bang nangne shakhmat phin ïashim biang ïa ka 5000, 10,000? Te kynmaw shuwa ban shim ïa kato ka 5000, kynmaw ïa u Bah Che, kynmaw ïa ka jingshah kong ter gas ki nonghikai. Kynmaw bha ïa baroh khoit. Wat ngan pynshai shuh shuh ïa phi, da kynmaw. Ngi la siew tax, ngi la siew tax naduh ka mluh haduh ngi thied ka juti, ka slipper, ka patlun. Te ka kamram ka jong ka sorkar, haba ngi la siew tax, ka dei ban shna ïa ngi ka lynti ka syngkien kaba bha. Hynrei ïa kata ruh kam shna. Shna pat shna toll gate la khrong pisa. Thied kali la dep siew road tax ruh, da la poi toll gate. Hap ban siew biang, are, ani u la ong kane. Te nga i ban im ha pyrthei la jynjar. Na khmat ruh shah dung, na hadien ruh shah dung. Haba dung shi dung, da pang te. Wat ïa utu u ñiangkalaw lane u skaiñ, lane utu u pyrjong, lada u dait, lada ngim ïoh ban spray, ban spar ka don. Te nga tharai phi la ïasoh ne paidbah kaei kaban jubab nangne. Shuwa ba phin jied ïa ki nongïalam. Bad ngan kren ruh kaba shai, mynta ha kane phi la i ba u president rangbah jong ka VPP u la kren ba u ong ba nga wan kyrshan. Oh, nga don lang shuh tu. Ngim len hi ruh. Ïa ka briew ban kyrshan, ngin kyrshan beit. Namar ba ki kren ïa ka hok. Hynrei kaei kaba ngi kren ïa ka jingshisha ngi kren beit. Ngi ong ba ha kato ka por nga ngi kren beit ba ngi ong ba 10 snem phi la don ha kato ka jylli. Balei phim kren ïa ka job reservation? Te ki sngap. Ïoh lehse ka jingsngap jong ki kin sa kren nangne shakhmat. Ngam ong ba thep ïa ki, hynrei bishar ma phi. Ba ngi donkam da kiba nang, kiban kren, kiba nang ban shna ïa ki aiñ. Ym da kiba nang ban pynbieit shisien 5 snem.